Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Ka Coordination Committee for International Border, ka CCIB, hapoh ka jingïalam u chairman u Bah Sukynjai Myrchiang, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki dkhot ka KSU, ka FKJGP bad ka HNYF, ki la ïakynduh ïa ki lad pathai khubor mynne ka 20 tarik u Nohprah 2022, ban pyntip paidbah halor ka jingleh be-aiñ jong ka sorkar ha kaba ka la shna ïa ka jingker sainar ha shi lynter ka jaka kaba hap hapoh 150 yard na ka zero line hapdeng ka jaka khappud ka ri India bad ka ri Bangladesh. Ka seng ka CCIB ban pynpaw ba kum ki trai jaka ngi ngim pyrshah ïa ka border fencing. Hynrei lada ka fencing ka long hadien ba la pynbeit ïa ki pud, u pud u sam pynda ka India bad ka Bangladesh, bad ban ker ïa ka fencing hapoh zero line, ngi pdiang ïa kata, ngim pyrshah ei ei. Hynrei ngi pyrshah ka long ka jingduh ïa kiba bun bun hajar acre ki jaka jong ngi kiban hap shabar jong ka phær, ka fencing kaba nga lah ban ong lehse kin hap hapoh Bangladesh. Ka dei kata kaba ngi kum ka CCIB ryngkat bad ki trai jaka, ki nongrep ha border, ryngkat bad ka jingkyrshan lang jong ki paralok jong ngi na ki seng bhalang, ngi wan ha kane ka por ïa kaban ai ki jingpynshai phi ki paidbah halor kaei kaei kaba la mih ha kane ka jingker ïa ka border fencing. Bad kata ka jingjia ka la jia naduh ka 3 tarik jong une u bnai December 2022, ha kaba ki don na pdeng ki dkhot jong ka CCIB, ki trai jaka kiba don hapoh border, ki la ailad ïa ka sorkar da kiba ki shim ïa ka compensation bad ki ai ki jingmynjur ki jaka jong ki ïa ka ban ker ïa ka border fencing. Te ka jingker ka long 150 na u border pillar, ka long ka jingduh ïa ki jaka ki puta, ka long ka jingduh ïa kito ki briew kiba rep ha kito ki jaka jong ki trai. Namar kito ki jaka, bun bun sien ki trai kim lah, namar ki la bun ki jaka ban rep hi, ki ai wai, ki ai ka lease da ki katto katne snem ba ki briew kin thung kin tem. Hynrei hadien ba ki la pyllait kito ki jaka ban ker ïa ka kper, kito ki jaka ki hap shabar jong ka kper. Te kin ym lah shuh ban pyndonkam ïa kito ki jaka. Ïa kaba ki thung kin ïaid noh shabar ka kper bad kin ym lah shuh ban pyndonkam ïa ki. Ka don ka jingud na ka liang ki nongrep kito ki jaka. Ngan ong biang ha ka 3 tarik jong une u bnai December, ki bor sorkar ki la hiar shathie sha border bad kane ka jingjia ka jia hapoh Rhongkum, hapoh Amlarem Subdivision, hapoh jong ka West Jaintia Hills District. Ha kaba ki briew kiba pyntrei ka border fencing ki la leit ryngkat bad ki machine bad ki JCB na ka bynta ban sdang ïa ka kam. Ki la tih ïa ka khyndew ha ka line kaba 150 na u border pillar. Te ïa kane ka kam kum ka CCIB ngi la ju ïakren na ka por sha ka por, ka long ka kam kaba khia, ka kam kaba donkam haduh katta katta namar ka ktah ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi ki paidbah. Nalor ba lada ngi ïa phai sha ka history, ha ka jingïapynbeit pud ka India bad ka Pakistan ha kito ki por shuwa ba kan kha ïa ka Bangladesh, ka la don lypa ka jingduh da ki bun bun spah bad hajar akar kiba hap shabar jong ka ri India. Ïa kiba kum kine ki jaka. Ngi don ki dulir, ki land documents, ki patta napoh ka District Council. Bad ki don ruh ki jingthoh ki jingtar naduh ka por phareng ba kine ki dei ki jaka ki jong ngi, hynrei ha ka demarcation, ha ka jingphiah ka India bad ka Pakistan, ki dei ki jaka ki la leit noh shathie. Te nalor ka dei ka jingduh kiba ngi la duh ha kato ka por ka partition India bad Pakistan. Mynta lei lei ynda la ker sa ka dei ka border fencing. Nalor u border pillar, ki border pillar kiba la don mynta, ki bym pat dei, ki dang dei tang ki temporary pillars. Te 150 na boundary pillar, yn ker ka jingjngai na boundary pillar hapoh India, ki jaka ki jong ngi 150 meter. Ka long ka jingduh kaba khraw kaba ktah ïa ka ïap ka im jong ki longïing longsem. Ki la pynmih ïa ka jingthoh da kaba kynnoh ba ka KSU lem bad ka HNYF kiba ïaleh ban khang ki la leh donbor da kaba ki ong ba ka jingker ka long pyrshah ïa ki trai jaka. Ki kam ruh ba ma ki kum ka ïing ki la pdiang, ki la ïa mynjur ban ai jaka ïa ka sorkar ba kan ker ha ki jaka ki jong ki. Te hooid, kum ka CCIB, kum ka kynhun jong ki seng bhalang hapoh ka shatri jong ka CCIB, ngi burom ïa ka mon kaba laitluid jong ki briew, jong ki trai jaka, haba ki shim ïa ka rai da ka jingkitkhlieh, da kaba pyrkhat bha ba kin ai ki jaka, ngi sngewburom ïa kata. Te hynrei kaei kaba pynmong ïa ngi, kaba pynsngewsih ïa ngi kum ka CCIB, ka long ba kata ka rukom ai jaka ka jong ki ka long kaba kim lah ban ai ha kaba rieh, ha kaba paw kaba shai. Kwah ban ïathuh hangne ba Bah Wansalan u dei uwei na ki core committee member jong ka CCIB. Ha ki por kiba la leit da ki phew phew snem, bad na ïing jong ki naduh ba sdang ïa ka CCIB, ki la don ki briew kiba mih na ka ïing ba la long ki dkhot kiba shitrhem ban pyrshah ïa ka jingker sainar shiah hapoh border, namar ki duh ïa ki jaka uta ki jong ki. Hynrei ka long kaba sngewlyngngoh shibun eh. Shu kynsan kynsan pynshai ba ki kum ka ïing ki la mynjur ban ai ïa ka sorkar ba kan ker. Ki ai ki daw balei ban lait na ka jingtuh ka jingthiem, ban lait na ka jingwan jong ki khar Bangla, ka jingtuh ki ïing ki sem, kita ki dei ki daw kiba ki ai. Nima, lada ka long da ka lynti kiba dei, ngim don ei ei ïa ka ban pyrshah ïa kata. Hynrei kaei kaba ngi sngew pyrshah, ngi sngewsih ka long ba u Bah Wansalan ba ju long u dkhot uba shitrhem jong ka CCIB, ka core committee member, u don ryngkat bad ngi. Shano shano sha ba ngi leit ban ïakynduh ïa ki bor sorkar, ban ïakynduh ïa kiwei kiwei ki bor, ban ïakren halor kane ka border fencing. Hynrei khamkha, ynda la shim ïa ka rai ba ha ka bor ka jong ngi ngim lah ban ïaleh pyrshah ïa ka bor sorkar, kumta ngi la shim ïa ka rai kaba ki paidbah baroh ki la ïa mynjur lang tang kawei ka sur ba ngi ngin leit sha ka court. Te ngi la ïa rai approach ïa ka Meghalaya High Court hangne hapoh Shillong. Te ngi la pyndep ïa ki formalities tang ban sign ïa ka petition hapoh ka court. Na ka bynta ka jingpyrshah jong ngi halor ki nongrim kiba ka sorkar ka leh donbor. Bah Wansalan u dei uwei na pdeng kita kiba ha khmat ha khmat ban mynjur ïa kata. Hynrei shu kyndit kynsan, ynda la dei ka por ban sign ïa ka petition, ha ka ngi file ïa ka case hapoh High Court ha ka 21 tarik December 2025. 2021. Te hynrei une u jah noh. U jah noh, khlem kynjoh ktien, shi kyntien ruh, la leit wad ïa u, la phone ïa u, u ong to to ngan wan ngan sign ka petition. Hynrei naduh kata ka por, 19 tarik u December jong u snem 21, khlem wan mih, u khlem kren shi kyntien, u khlem ong shi kyntien kum u dkhot ba pura jong ka CCIB. Sngap la ka sngap, shu jah la ka jah. Ngim tip kaei kaba jia. Kine pat napoh napoh ki la kular, ki la shim ïa compensation bad ki la ai lad ka sorkar ban ker. Ka jingshisha dang dei tang ka earthwork, ha ka actual fencing kim pat aïu. Ka dang dei tang ka ban leh ka foundation jong ka aïu. Kum ka coordination committee pat, namar phi ong dei core member jong ka CCIB. Kum ka coordination committee pat, phi mut kaei ka sienjam, kumno phin leh ne kumno phin approach pat ïa u Bah Wansalan, ne ha kano ka rukom kan ïaid pat katei ka jingpyrshah jong phi, ka jingïakhih jong phi, ba phim shah, ba phi kwah ban ker ïa ki sainar naduh na zero line. Ha kano ka rukom phin approach ïa u Bah Wansalan, kumno phin leh na ka liang jong committee? Phi ba ong kumne, na ka liang jong ngi, ma nga kum chairman, khamtam ïa u secretary, naduh 19 tarik shuwa ïa kata jong December, jong u snem 21, la pyrshang ban contact ka phone, namar ka jaka ka long ba jngai. Secretary la leit wad ïa u, da leit wad ïa u ha ïing um lap. Nangta kumba la ïakut um wan, leit wad u phet ri, um kwah ban ïakynduh. Te ka long kaba eh ban ïakynduh ïa u, la pyrshang ban ïakynduh ïa u, ban ïakren bad u. Te hynrei u khlem wan mih, u shu jah la ka jah. Ynda la poi ki kam ki mih pat de ki jingthoh ngi i kiei kiei kiba kumba ka jia kumba ka long. Jong ki seng bhalang kiba ju ïai pyrkhat da ka jingkitkhlieh ïa ka jingduh noh ïa ki jaka ki puta ki jong ngi, ki la ïaleh shathie ka KSU, HNYF, napoh Amlarem Subdivision Unit bad napoh West Jaintia Hills Unit, ïa ka ban leit khang ïa ka jingtrei ïa kane ka border fencing hangthie. Namar kam long katkum ka jingangnud ka jingkwah jong ki trai jaka, jong ki nongrep hangthie. Ka long kaei kaei kaba nga sngewbha ban pyntip, ban ïathuh ha phi ba ka jingleit hangthie ka long kaba jai jai. Ym don kano kano ka jingleh jubor, kam don kano kano ka jingkren khor ïano ïano ruh. Haba ki leader, ki nongïalam jong kine ki seng, ïakynduh ïa ki nongtrei da ka akor tip briew tip Blei. Ki la ong ïa kito ki nongtrei ba kin sangeh noh ka jingtrei ki jong ki namar ba ngi pyrshah ïa ki jingleh donbor ki jong ka sorkar, ban ker 150 yard na u border pillar namar ki duh ïa ki jaka ki puta. Da kaba jai jai ki leit khang ïa ki. Kam don kano kano ka ban ktah kti, ka ban pynmynsaw pynmong ka ktien ka thylliej ïa ki, nga ai ka jingïaroh ïa ki seng. Khamtam eh ïa ki unit ba dei hapoh Amlarem Subdivision. Te tang ha ka 5 tarik hadien ba la dep pynsangeh, ka la mih ha ki media, ha ki print media, ïa ka jingpynshai na uwei u rangbah ba kyrteng u Bah Wansalan Dhar. U Amlarem unit ki la kren bakla da kaba ki ong ba ki trai jaka kim shym la mynjur, u ong ba ngi la mynjur. Hynrei kata ka jingmynjur ka long ha kaba dum, ha kaba rieh. Lada u long u riew rangbah, balei ym da ïathuh da ka ktien katkum ka rukom long briew man briew da ka burom ha kaba shai ba ngin sngewthuh bad ïa kata ngin burom. Hynrei u shu leh duh. Te kata kaba pynsngewsih ïa ngi kum ka CCIB bad kiwei ki trai jaka kiba don ha lynter u pud. Ka pynsngewsih kine ki paralok na ki seng KSU, FKJGP, HNYF kiba la ju don ryngkat bad ngi naduh ka por ba dang sdang ka CCIB. Te kine kiei kiei ngi sngew ba ngi dei ban wan ha phi u paidbah, hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ba phin ïa tip, ba phin ïa shai. Hooid, ngi kham slem ïa ka ban respond, ban react. Namar ba ngi pyrkhat ba ngin da pyrkhat sa dei ba kiei kiei lehse ki long ka poi kaba ïadei jingmut kaba ïasngewthuh, hynrei katba nang ap kata ka nang slem. Wat la ka da kham slem ma kane ruh ngi pynshai phi ki paidbah ba phin tip ïa ka jingshisha. Kat haduh mynta, mynne 99 na ka 100 ki trai jaka, ki nongrep kiba don ha border ki don lang ryngkat bad ngi, ki dei kito kiba sign ïa ka petition ban hapoh court. Une uba ha khmat ha khmat, ynda la dei ka por, une u shu jah la ka jah. Ma ki ki ai 99 na ka 100, ki dang sah hi, kim pat ai, kim pat mynjur ban ai ki jaka. Te da ka jingleh ka jong u, ki pynduh mynsiem, ki sngew kumba kata ka bor sorkar ka leh da ka bor, namar ka leh kata ka bor. Haba dum ba ïong, haba rieh, ki briew sorkar ki leit na ka ïing sha ka ïing jong ki trai jaka ban phon ban pah ïa ki briew ba kin ai ki jaka da kaba pynbeit da ka pisa bad kine kitai ruh. Te na ka liang jong ngi kum ki trai jaka, kum ka kynhun jong ki trai jaka, kum ka CCIB, ngi ka don ka jingktah. Namar kiba bun ki jaka ki peit sha ngi bad ki peit kaei kaba pdiang, te balei une marwei u ai bad ong noh ki sngewduh mynsiem halor ka nongrim kaba ki dang ïeng haduh mynta. Kane snem ba ka CCIB ka la ïaid. Te kaei ka jingmad jingeh jong ki nongshong shnong jong katu ka dong sign shithi ka dei beit, haba dei beit ring fencing ka dei ka jingpyrshah ïa ka jingker ïa katu ka, pyrshah ïa katu ka 150 yard. Bad ha kajuh ka por ruh ki don ki jaka kiba dang don hapdeng ka jingïakajia na ka liang jong ka sorkar, sorkar India, sorkar jylla. Kim shym la don kano kano ka mon ban pynbeit ïa kine ki pud ki sam kiba don hapdeng ki jaka. Namar ba katkum ka agreement kaba 1975 hi, lada ki don, lada ka don hi ka mon na ka liang jong sorkar ki ban pynbeit ïa kane. Bad nga sngewbha ban ong ruh ba na ka liang jong ki 60 ngut ki MLA kiba la shong mynta la katto la katne snem. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong u Deputy CM u Bah Prestone Tynsong, um shym la don kano kano ka mon ban ïakren ban khlieh ïa kine ki pyrkhat ban ai kaei kaei kaba bha tam na bynta ka jaitbynriew jong ki nongshong shnong jong katu ka dong. Namar kumba ngi ïohi hi ba ka pisa ka lah ban lut ha kano kano ka por ruh. Hynrei katu ka jaka lada ngi pynneh pynsah bad kan ïa sah pateng la pateng bad ki briew kiba hadien habud kin ïoh ban rep ban ïeng ha katu ka jaka. Bad kaei ba ngi ïohi ruh ba kumba na ka liang jong ka sorkar ka ong hi ba lada ki fencing ha kata ka rukom ma, rukom makna ruh ki briew na katu ka dong ka thaiñ kin ïoh ban leit rep ban leit riang ha lyndet jong katu ka fencing. Hynrei kumba phi ïohi hi wat tang mynta ki por ba katno katne ruh ki khar Bangla nangta napoh Bangladesh ki wan tuh wan thiem wan luti bad katno tam lashai da la fencing lei lei ka la long kumba ki briew jong ngi ki rep lashai da la dei por ot ka la long kumba ngi pynrep pynriang ïa u khar Bangla hangta. Bad nga sngewbha ban ong ba na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi kyntu khamtam ïa ki trai jaka kiba don ha kane ka kynhun jong ka CCIB kiba dang ïaid shakhmat ba kin pynneh ïa ka nongrim ba kin ym kylla shane shatai. Namar kynmaw ba ka pisa shisien ka sngi kan lut, hynrei ka khyndew ka shyiap kan ïa sah pateng la pateng bad ngi hap ban long skhem ban ïaineh ha kane ka CCIB haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingjop ban ïoh ban kiar ha kata ka rukom kaba dei ban pynhun ïa u nongshong shnong jong katu ka dong ka thaiñ.